ngapne sebai pi ke parlok ke bistanar ban pe yak de video hak de channel job ka Atletico Madrid Barcelona Manchester City ban yak hat ka PSG yai pten tep goal ukalen Mbappe Erling Haaland bat Julian Alvarez ka jingale kai ka UEFA Champions League min ka stangsnya hapden ka Feyenoord persha ka Atletico Madrid kala job yak ka Feyenoord da laila iwe goal haba pai shak de jingale kai haka class step ka Atletico Madrid tanga kamit ka khatsau kala yo ban pinki ning kong yak jar lingba u player jong ka Feyenoord u El Gartuda ha kamit ka khatsau lingba ka on goal but hadu ban kut ka jingale kai jong ka class step ka Atletico Madrid kala tam da shikola not yak ka Feyenoord but haba wan ban teng yak jingale kai ka kalamit ka Atletico Madrid session kala yo ban tap yak goal ka bar lingba u Hermoso ha kamit ka basan pu nyaw but ha kamit ka binyaw pu nyaw ka Feyenoord kala yo ban pai kala ka shikol lingba u Vifar but hashwaban kut ka jingle kai kata kamit ka prapway ka Atletico Madrid kalio ban taps ek goal ka balai lingba u rangle kai jong ka club Feyenoord US Gimenez ha kamit ka prapway lingba ka on goals lingba ne ka jingjob ka Atletico Madrid menta karang yai bat hakran ka baklidu na ka group E haba phai sa koi pat ka jingle kai na ka group E hapden kala Lazio persha ka Celtic kala Lazio kala job ka Celtic da Arla not goal haba phai sha ka jingle kai kala long ka ba khai bha namar hadu bandakut jong ka class step klemdon bat hep goal habawan ban teng yak jingle kai ha kalamit ka Lazio lingba usiro mobile kala yo ban tap yak artli ki goal kata kamit ka prapu ar prap san lingba kine ki artli ki goal kala Lazio kala job yak Celtic da Arla not goal ka jingle kai na ka group F hapden ka AC Milan persha yak Borussia Dortmund kala job yak AC Milan da laila iwe goal haba phai shakane ka jingle kai ha ka class step tang ha kaminit ka bashpo ka Borussia Dortmund kaliyo ban tap ya ka kol ka baningkong lingbaw Emries ha ka dur jang ka penalty but ha kaminit ka balai punyaw ka AC Milan kaliyo ban phai klai ka skor lingbaw SUC but hadu banakut ka jingle kai jong ka class step ka AC Milan bat ka Borussia Dortmund kale khai da marchi goal but habawan ban teng ya ka jingle kai jong ka kalamit ka Borussia Dortmund ha kaminit ka basan kundai kalayo ban tap ya ka kol ka bar lingbaw uje baino giten but hakabit ka ban drup kandai saisen ka Borussia Dortmund kaliyo ban tap ya ka kol ka balai lingba uke adiyami but hadu ban da kut jong ka jelkai ka Borussia Dortmund kala job ya ka AC Milan da laila evil call haba pai sa koi pat ka jelkai na ka jui ka group kata na ka group F hapden ka PSG persha ya ka Newcastle United ka PSG bat ka Newcastle United kala khai da march call haba pai sha ka jelkai ha ka last step ka Newcastle United kaliyo ban tap ka goal ka baningkong lingbaw Isak ha ka minute ka ba saw but hadu bandakut ka jingle jong ka last step ka Newcastle United kala tam ya ka PSG da shikol not but habawan ban teng ya ka jingle ha kalamit kalong sha ka jingle ko itnat but ka be khai ha ka boro artli club persang ban tap goal but hashwaban kut ka jingle ka ta ka bit kandai po prospra ka PSG kaliyo ban pa ya ka shikol jonga club Newcastle United lingba ukelen Mbappe ha ka dur jong ka penalty lingba ka ne ka namya khat ka PSG mta kadang yai bat ka dan ka bar ha ka mi ya king point na ka group F harin ka Borussia Dortmund kawai pat ka jingle ka itnat bham din ka stengsnya na ka group G hapden ka club Manchester City persha ka RB Leipzig ka Manchester City kala job ya ka RB Leipzig da laila arkol haba phai sha ka jingle ka kalong sha ka jingle ka itnat bat ka be khai bha ha ka class step ka RB Leipzig tang ha ka minute ka khalai kala yo ban tap ka goal ka baning kong lingba well open da but session lingba well open da ha ka minute ka live play ka RB Leipzig kala yo ban tap ka goal ka bar but hadu bandakut ka jingle kai jong ka class step ka RB Leipzig kala tam da Arla not goal ya ka Manchester City habawan ban teng ya ka jingle kai kalamit ka Manchester City kala padisha ya ka jingle kai ka kleinbor but dai ha ka minute ka san saw ka Manchester City kala yo ban phai kala ka skol lingba Erling Haaland but ha ka minute ka nyaw pau saisin ka Manchester City kala yo ban phai ka goal ka bar lingba Phil Foden but hashwaban kut ka jingle kai kata ka minute ka prapu nyaw lingba Julian Alvarez ka Manchester City kalayo ban tap ya ka kol pentam ya ka club RB Leipzig lingba kini ki lightly ki kol ka Manchester City kala job ya ka RB Leipzig da laila arkor haba phai sa koi pat ka jingle kai na ka juhi ka group kata na ka group G hapden ka Young Boys persha ya ka Gripnas beda ha ka ba ka Young Boys kala job ya ka Gripnas beda da Arla not goal ya ki artli ki kol na kam ta ka Young Boys ka kol ka baningkong la tap hi da urang kai jong ka club Gripnas beda uke Nedel Chukovic ha ka minute ka ba pra lingba ka on goal
ka kol ka bar la tep do elblom ha ka minit ka bar kun dai lingba kini ki ar kol ka young boys kala job ya ka krep nas beda da ar la not kol haba pai sa koi pat ka jile kai ka khaddu minin ka steng nya na ka group h hapdeng ka barsna persya ka poto ka barsna kala job ya ka poto da ar la ibai kol ya ki artli ki kol nak mta ka club barsna la tep da ujo kan selo ha ka minit ka life war bat ujo filik ha ka minit ka basan punyau ya ka chkol nak mta ka club poto la tep da upepe ha ka minit ka life ho lingba kan ka jingjob ka bar snam ta kan yai bat hakli du ka mi yakin point na ka group h kat ba ka photo karang yai bat ka dan ka bar ha ka mi yakin point na ka group h te parlok tang ki khubor nangai ba pila sungu thu ngin sai kan du ha koi pat ka video khublei shibun